Kani ka khobor menta ka janmian kanlong ka khobor ka ban aiman sim ki babon ki riu dan sap hagi benta ba per la kalong hagi jin le kai ni ki wei pat ki benta ba compare da piwan nakano kano kalong yeng pat nakano ka than hanrei ka sap ka bakop haki kan pau per thai bat kalat klanti kan ple ban pan pau ki ni ki sap Uniu dei samla lot Charles Lingdo katsan snem karta ubana kasnong balat South West Castles District kasnong ka badan hakapot bat kari Bangladesh Uniu Khynnah udai badan sap hak jila kai football bat dak jing menat jong u ban Pyntbit chu hak ni jila kai menta ka kanti loya ban khat yu so jong ka jing job haden bola Shah Jied ban Leit Pyntbit chu yakani jila kai Shakari Germany u Charles Lingdo udai khon jong ikong Mary Lingdo bat uba Nicholas Yopniao bam kwai hadwa rublei uba pule hak district pandan so saw Presbyterian High Secondary School Dangar u Charles lai le kai hak suprotokop menta ka snam nak kanhon district pandan so saw High Secondary School nang tahu la Shah Jied ru banile kai nak Shillong la jong football club mentala palat ru banai kajing Shah Jied u Charles bat uwei pat u Khynnah nak kanhon Royal Waingdo u badan lang rapsang nak snong maulen maukhan ribhoi district kadai lingba katata trust you dream football kabala pelong hanong ba Shillong hakaba palat spangon ki Khynnah ki bawani simenta handai tangkini ki arngot ki la Shah Jied katata trust kala Jied palat laipsan ki Khynnah ki badan hapo khatsan snam karta nakaleng ki jila jong kari India bat nama gelaya layo tang arngot ki Khynnah kasi ki banai Pyntbit hak football hadu andrews nam kanthi Shakari Germany ngade uchal singdo sabtai na balat bang school la district pendosa Presbyterian High Secondary School te anak-anak po ngai sungu ba beli dono kaleban nga ba kacing pila jogu ngalayo ba Jied balik sabar nak lamba kayu dream tata terus jile yang banyak saja mandi bang ai sungu ke school lamba kacing alat jengki wala kapor kacing don kitral do wala is school persepal isya yang balik sabar yang ai sungu kita baro Prososau Area Sport Cultural Association teman ki kila ai ka chika hambiang der kapor bangan kai na pasukan Forten seperti nador kata kapor nasa kampau ka kamka football maksi itu ro bikin kendor kita kata kasap pong bani kong e na kalian juga municipal juga school ngam kami nanti harba ni student jungi Charles Lingdo yo ban boy hidup ini kerdan di ngap penpau ji semua komen na kalian juga municipal but nak school hi bro hoy ye kini ga jingyo ye kini ga achievement ke jung Charles Lingdo but kerman ba kani ke jing Shah Jied ke jung ga Ngut no tang de si kata ke jung jung la penong tang dus nam deu la ban nang le extra work chu ban nang minot chu kini ga kam nomor don ke jing Ngut nomor ni ki nei kai du ni kata ke jing Ngut jung but bon sin na ki trials ki bau panjing bet na school teng wat ban skip ki exam ru nisha bat ni scam bagani ke jing anu chu te sim yo ke yu so batyang yisni mat karla banong ka buram ya ke yeng kesam ju ya ka school ju ngi ya ka dong ka than ju ngi at kham tam yu play di ka sports ka dei ko we na ki profession kini ki sngi ki bomta ka bangila ban kamai ngas nguthu eta ba Charles Lingdo te si lengba gani ka jingyo lat ka jung u ban le chagani kala banong ka lat kamai u aku isni kala banong ka career ka jung u bat nomor kata ngas ngo ban ong ba wat iki kimi ki paru nimde ban khanglat tani ki school ru nimde ban khanglat than bangin ban khang ga jing khang banum ailat sumut la da don gi ba kum kita ki trial sani kita ki jing persyang aga ba manu ki kwa ban i kwa ban yo i kata kasap ka bagi don ngidi ban ailat bat ka ngin ai ka choice ki khnang ba ki la ya kata ka jing ang not ka bagi don si kum ki players lani kum ki rang da ka ki ba ang not chi cha si nakajai beri kujung itu kila bani ki start ki bakum jung Messi jung Ronaldo bat ki ki start jung Neymar bakum ta ter kan ka benta ka bangsan kalong banginum khang lat kan in play ke jing khangi khana school ki jung iru
Alas nagleng jong school ni sukman untuk kata-kata yang ini ka achievement ke jong pi nagleng jong na principal ngatip ke jong jong pi long kena tip sini long kena na kor bat kata wala village baru defendri kentong kata jong tip sini jong pi wala beli ngkor ku ko do pi selesok nagleng ke school jong baru gini kai ikit buk ke pi